Ka jingkylli ka long lano jumai un wan. Mano ba ïathuhlypa ba u jumai un wan. To ngin ïa peit katto katne ha ki bynta jong ka ktien U Blei. Haba u jumai un wan, ka jingjot kaba khraw kan jia ha ka pyrthei. Don u jumai barit ba shu pynkhih malu mala, don u jumai baheh ba ka jingpynjot ka long kaba khraw. Don ruh u jumai ba wanrah ïa ka jingkyrkhu kaba khraw. Katkum ka history, la ïathuh ba u jumai u la ju wan naduh mynhyndai bad ka dang jia haduh mynta. Haba kine ki jumai ki wan, ki pynkylla ïa ki lum ki them, ki pynjot ïa ki jingtei, ki pynïap ïa ki briew ruh. Ym don bor briew ba lah ban bat lane ban pynsangeh ïa u jumai. Ha ka Baibl, u don u jumai ba pynjot, bad u don u jumai ba long jingkyrkhu. U jumai ba shisha ba la jia ha u lum Sinai, ka khyndew ka la khynñiuh ha ka por ba U Blei u ai ïa ka 10 hukum. Ka khyndew ka ang bad ka nguid ïa u Korah, Dathan bad u Abiram ha ka por ba ki la ïeng ïaleh pyrshah ïa u Moses. Ka jingpynjot ïa ka nongbah ba khot plague, Genesis 19:24, la batai ruh ïa ka jingpynjot ïa ka Sodom bad Gomorrah, ka la ngam bad ka la kylla long ka duriaw ba ïap. U jumai ba khraw u la wan ha ri khlaw bad la pynkulmar ïa ka jingïaid lynti ki khun Israel. U jumai u la wan ban pyntyllun ïa u mawkhang, ka jingtep U Jisu, bad ïa U Jisu la pynmihpat. U Paul bad u Silas ha ïing byndi ha Philippi, jumai u la wan bad la pynkhynñiuh ïa ka ïing byndi, bad ki jingkhang jong ka la plie wang, bad u Paul bad u Silas ki la mih shabar. Lano u jumai un wan jia? Ïa ka jingwan u jumai uba khraw ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, ym don mano mano ba lah ban ïathuhlypa ïa ka sngi, ïa ka por, bnai ne snem lano u jumai un jia. Ka dei ka jingjia kaba kyndit bad kaba ma. Jumai u wan ryngkat ki jingpynjot, jingsheptieng bad jingkulmar jingmut. Namar bym tip lypa hap ban shu pynkhreh ïa la ka jingim, duwai, kylla bamut bad pynbeit ïa la ka jingim ban ym ïap ha ka pop. Mano ba ïathuhlypa shaphang u jumai? U Jisu u ïathuhlypa shaphang u jumai ba un sa wan ha ki sngi ba khadduh, kaba long mynta ha kine ki sngi jong ngi mynta. Katkum u Mathaios 24 lynnong, dkhot ba 7. U Jisu u ïathuhlypa ba ki jingkhynñiuh jumai kin long ha bun ki jaka. Ngi ïohsngew bad tip ba u jumai ba khraw la jia ha ka ri jong ngi 100 snem mynshuwa. Hynrei mynta ruh la pynskhem da bun bah ki scientist ba la khot ki seismologist, kiba pule bad wad bniah shaphang u jumai, ki jingatphyllung, ki jingdon shapoh khyndew, kiba la tip bad wad bniah ïa kane bad kiwei kiwei. Kine ki ïathuhlypa katkum ka jinglap jong ki ba u jumai ba khraw un wan ha ka state North East India jong ngi, bad une u jumai un wanrah ka jingpynjot ba khraw ha kine ki jaka, tang ba kim lah ban ïathuh lano kan jia. Ngi ïohsngew ïa ka jingkhih jumai ba heh hapoh Nepal ha ki snem ba la dep, bad u jumai ba khraw ba la jia ha ka 28 tarik u March 2025 ha Myanmar bad Thailand, kaba la pynkhih wat ïa ki North East India ruh, ha kaba da ki hajar ngut ki briew ki la ïap ha kine ki ri, bad ki la jah bad ki jingjot ba khraw ïa ki ïing ki sem bad ki lynti syngkien. U jumai ba khraw un dang wan bad jia ha kine ki sngi ban pynbud sa ka ïap them bad ka nemsniew. Ïa kane la ïathuhlypa da u Jisu Khrist ba ha ki sngi ba khadduh kan sa jia. Ha ka kitab Jingpynpaw 6 lynnong haduh 16 lynnong, la ïathuh ïa ki jingjia kiba shyrkhei bad ki jingjynjar ba kan jia ha ka pyrthei ryngkat u jumai ba khraw un pynkhih ïa ka pyrthei, ha kaba ki dewlynnong kin ngam bad ki lum kin madan, ka jinghap ki met bneng ban tyngkhuh ha ka pyrthei, ka ban pynmih ïa ka jingkhynñiuh ba khraw, ha kaba u briew un wad ïa ka jingïap ruh un ym shem, namar ka jingjynjar bad ka kordit bah ïa ki briew bym riewblei kan sa wan ha kane ka pyrthei. Paralok ba ïeit, wat kheiñ sting ïa ki jingjia ba la ïathuhlypa da u Jisu. Lada u briew u ïathuhlypa, U Blei un nang lah ban pynsangeh. Hynrei lada la ïathuhlypa da u Khun jong U Blei, uei ban pynsangeh? To tip ba kan jia shisha khlem ter. Ngim lah ban duwai ban pynsangeh ïa u jumai namar u jumai un jia shisha. Ngi lah ban duwai bad pynkhreh ba U Blei un sumar ïa ngi na u jumai, hynrei lada ngi hap ban leit noh ruh, ngin ïoh ïa ka bneng kum ki bangeit ba la khapat bad ba la pynkhreh man ka sngi ban ïashem bad U Trai. Blei un kyrkhu ïa kane ka ktien jong u. Trai ba ïeit, nga duwai kyrteng jong u Jisu ba ïa baroh kiba la ïohsngew ïa kane ka khubor, ïa kaba ka jingpynjot ïa ka pyrthei kan sa jia, kumba ka ktien jong me ka ong ba ïa ka pyrthei ban da thang noh da ka ding bad naduh ki jor tynrai kan um kum ka bthing, bad ïa ka suiñ bneng yn kli noh, ki bnet met bneng kin hap, bad ka pyrthei kan ïaishah noh, bad ki jingjia kiba shyrkhei kiba sniew kin wan na ka pyrthei. Hynrei ïarap ïa baroh, ko Trai, ba ïa ki briew kiba im ha ka pyrthei ba kin pynkhreh ïa la ka jong ka jingim, kin pdiang ïa u Jisu, kin aiti ïa la ka jong ka jingim. Bad wat kine kiba ïohsngew ïa kane ka ktien, Trai, kin kylla bamut, kin pynbeit ïa lade, kin trei noh na ka bynta ka kam jong me, kaei ba ki dang bteng, A Blei, kin ïaid noh shakhmat. Bad ka jingleh tlot leh swai, ka jingphai dien, bad ka jingkheiñ sting ïa ka kam jong me, Trai, ba wanrah ïa ki shakhmat ba kin trei.